Kila persiang ban penting ya uba arden. Da ka penja seriem bat kita kinong yalam jong ka Taliban hak Afghanistan ro. Kipat ba kimting. Kila persiang ban penting. Da ka penja seriem bat kita kinong yalam. Kiba yalam baklai kipat ba haus nem ar hajar. Da ka ong baka pertai kan wainor. Kipat ba kimting. Haka election MP yo iya ka jingjap keput jong kertong ka parti VVP i Dr. Ricky AJ Sengkon Jan Riulak Kipon. Te paralok hane ka por ngasngau kumbali keren pat sapang ka ka jing halor ka jing ni ka kubor tok. Sapang ka jing kersian jong ka parti VVP ya kertong jong ka NDA hang tai ha kajing ya jet ya speaker jong kalok sabha ha ka bang yoi ya ka khubor lang baka India Today ka baong baka party VVV ka kersian ya OM Villa candidate speaker naka party BJP lane naka taka NDA hakane ka por ngaku aban ya keren sa pangkini pada kaju ka por Sawan spoy sekali ka benta masuk umpan penpau ya kajing sengau sarong halor kajing job badan burom jong i Dr. Ricky AJ Sengkon ya kaneka election badang sudah nangane napo silongsin haka bang yoi ba watki national media ru gilap haikmat ba syai te paralog Lese kane kajing job kajong i kala penkur kata kajing ong jong ki national party barabor ba kini ki sengrulum kin kut no tangah kana para namar haden kajing job kajong i yo iba i adai uwe ne kita ki bre uba sempang uba start uba sempang uba ladon kata kerdan doctorate hakaba tangsan persen na pedeng kita ki ba job MP hapo parlimen Kidon, tangsan persen kita pas doktorit. Nrei kamut kibai jempat pas ya kerdan doktorit. Tengilong pas sarong namar ba, ada kan san persen kamut tang hapol. Life hongud. Namar san persen san nakasi spa long sanut, aspa long tang sipau, saus spa long tang arphongun, san spa long tang arphosangun, bat haka parlimen don tang lok sabha don san spa sau pau lai ngut ki MP ka pamutang apo lai pangut dan kita ki balapas doktorit nah kata-kata kalau kajing sarong ya ka jelahi baro kawai bat ya ka hamtam ya kan kejaj ben reu nyau trap nyau skum kajungi paralong akan ka por yo iba na do bas dang kaya kajing nang tiu ya kajing pau jong iba arden kemuta unong yalam jong ka parti VVP bat kemuta politician uba tang kipat bak jaj ben reu nyau trem nyau skum ki yo ir ken lane ki ai ke jing sania rei wat ke sado sa barjela hakaba ladon ru kapor ba iba arden ila sya inbai lane isila sya khosong fakum kong san kata ka jing yalap persya ya ka BJP lane ya ka jing sasen ya ka jing sensyar jo ka BJP ya ka hakari ya yo iba had sado Tamil Nadu te na kata daung yo iba kibabun ki parti kila persiang kila kuah ban penhiar no lan ban pentronya ka parti VVP hakane ka jela ya lan ngin dia nyausu kan ka parti la daga dai ka parti UDP la daga dai ka parti NPP la daga dai parti BJP la wat ka parti kongres krempe kido ni kata jing trang ban penhiar ka parti hakane ka parti ka ba la keu bah menta hakane ka jela jongi te paralog ni yo i bah hakane dinya jet ya speaker hang ta po parlimen hang taya po lok sabha hakaba kaladon kawai ka kubor ka ba penmi lang ba ka India Today ba ka baong ba ka parti PVP ka kersian ya ukertong jong ka NDA ngatang siya iya kana ka kubor ya wala don napeleng ki babon ase ki don ki bala thapti don ki parti ki bala stang wo daw ba don ru ki bala thapti nana kendong ban pen iba ade kamu ker kejing persya BJP jong ba ardan dang le kersian pada ka NDA de nrei dah nakaleng jong apa den pangalayo i kana ka kubor thong ane ka fake news kawan ha kejimut jeng perkat jong ba imat ban petronya ka parti VVP om desyo tang kata ka agenda jong kini ki
parti hapo ka jela hanre imat ka dai ka agenda jong ka wai na ki national party namar kum bang layu yo sngaw hin barabor ba ki khubor ya ki television na ki khubor ki media hapo karing ju ki babon ki kita ki kodi media ki babon ki khot namar ba barabor ki ya sya ba ya ka parti BJP la ki barabor ki ya sya ba ya ka sarkar barabang siya ro bay sarkar kung papilay iya kan election barang sudah ak election ampiru tapi pay gitu ki hubor suaban sedang election ki siya ro bay kira bay kata ki raskong bay ka parti BJP bahkan yo bay palat saus pa badon ro ki media hadin ka hak exit pur ki baong ba ka parti BJP kan yo palais pa plus badon ro ki pa kan yo saus pa plus Andre yo iba kan ka jing raskong ka jongki kimlaban pelong kam sisya dan sudah kita kajing sengawa dan bang yoi ka khubor sok ba imat ban pen pronya ka parti VVP om desu tang kata ka thong nana kata ka agenda jong kini ki parti hapo ka jelan rei wat hadu dalhiru ki dikwa ba ka parti VVP kan ronyo namar bakim kwa ba ka parti kan kiu de sudah kita kajing sengawa namar ba halang ba kini ka khubor ba ka parti VVP ka kersan yau ka NDA kalau don ka jing ngausi lah kata ka jing benyau nak babon kinong kersian ka parti but kita pergi bal dai yang persia agila persiang ban tahap keti namar ba legislatif bakane ka dai ka we nak daw ka bakin yo daw anda don biang ka election ban pentroy ya ka parti VVP hendrai paralog ngaku ban ya tu angane ba adin ba jing pensiai jong iba jong nak yang ka parti VVP adin ka jing pensiai ba kila pensiai ba ka jing sia ka parti VVP ka kham kersian yano ro agane election la dai ka India block la nak dai ka NDA ka kham kersian yano bat ka kham ai ka bud sakanu kanuka liang de tangkatahi parolong ngadon kajing perpau kajing sengau menta dengan suka banyak share bat pi banyak tok hana ya pi iwei bat ban penpau namar kumu tau breu ubadan kahok kumu tau nong song song kari India ubadan kahok ban penpau ya la kajing sengau de hakabaka constitution la kata ka this is siar jong kari India ka ai la jangi bangi penpau ya la kajong sengau na kajong ngaru aku ban penpau ya la kajong sengau capi iwei pa iwei ki paralok para jor ki basno tenan ya kan ka channel ki basno tenan ya kan ka jing ya share ya kita ki idea ya kita ki jing sengau ya la kita ki jing ya kita ya la jong ki jing mud jing perkhat te paralok ngamdan sipun ki ai henrei na kermen bakia don hakamet ka bakoi bakia to ublay unukur kuya pi iwei pa iwei kita badan hapan gajing pangaji sistem to ublay unukur kuya pi bapin yo no gajing ko jing kia kita badan hapan gajing yakun ya lagi jong gajing yakun ting kenang bapin sisin gas ngi pin long kita gi bro gi bajom ban nakermen ba pinya biang ki kam ki jam pinya biang kaya belagas ngi hakikam to pi baro walang idon hapan gajing ki babon namar ka jela jongi kala mat sibon gajing nakal yang gi bor kamar yang bakum jor nakal yang gi bor jong ka sarkar nakal yang gi bor baper rei ngasukerman bangi duai ho blay ba on iPad yang kita gajing kerman sajisen on iPad yang ya kita kabor ka bamayan kena bangi like lagi neki gijing ki bang ya kendu man kasni rei gidon kita gajing kerman ba haden jo ula prawin sayo ibiang ya usim peling de tada da windia sembiang haka wei pat ka video kublai sibon kublai si hajar ngo